Ka jing penlong ki dekat ka all jantia midday meal workers union ya kini ke jing ki ke deben pen mau ke sarkar jela bakim semlayo ke jing siu menta lah ndru benai ka belugo ke jing ya bakrau ki midday meal workers kino yalam ba kino kit kam ke union ke belaya shim benta ke jing ki kilapen sawajam ke jing dawa jongki ya ke jing dawa ka kepo daga batiat iki pliangja kinong yalam ke union hapo ka jing yalam wa advisor ubak ki Pariat bat presiden ubak Jerry Anderson Suting kilalit du bani kendo ya ke sub divisional school education officer jong ke district West Gentle Hills ikong ESM ban pensngaw ke jing e ke bagi mat na ke jing mamyo ya ke honorarium jongki kino yalam ke union kilapen pau balapen long ya ke jing ki hakeleng ki jaka jong ke jela ban pen pau ya ke jing benyau halor ke jing bamyo ya ke honorarium balada ke sarkar kam syam kia ke jing dawa kum takim banse ban penjur syuk ya ke jing ki ka union kala aipor haduk ka khalai tarik menta u benai risau ya ke sarkar bagan pendapno ya ke jing siu lam kum ta kan penlong da ke jing ki ha kanong ba shalong ngi nakaliang kikuk ki badan hajala me halia ngi la hasalong ki pelong ke ni gaju gurkom jing ki haban sai ki peliang haban sai ki siang tahpo mairang ru ki ale hapo ka ha is jantia hapo cleariat ki la isdang menteri ke ni gaju jing ki balai ngila ikani namarba ngimla sha shu mdon kaum don eiro nagata ka daw ngi ong ngin pelong daga sai ki peliang sai ki siang ngin pensngyo sarkar jela ngim don eisho sisen bangila sai ki peliang ka peni bangila dukha ka musi taga jinge khi ka long habaro ka jela megalia bat kanang jor sho lada ka sarkar kam an sngab ya kane ka jing terpat ka jong hot ka share na ka central government ka dong khandai pheu si pheu na ka sarkar jela ta kumbalong manta ho ka nagaliang ka sarkar jela kala pengkew ya ka norium na ka state share na si spa tangga si banai syaka khatwei ka syaka si ajar total long khatwei spa ka share na yung government khandai spa tangi yung kata ka system galong ba ka sarkar jela ka don ka pisa na kata ka si pheu ndrai balai ngimla man panbay ya kani ai lupa shwa na ka state government katay khandai pheu persen na khandai pheu na ka sispa kato ka daitang khandai spa ka dor jong ka pisa kadai ka barit compare ka ne ka enhancement tenata ka now lada ka sarkar jala kan siu lupa shwa ikani in riu panai siu shwa lupa ka pisa na state government kan sawan ka share na ka union government kata ka dai ka system iko man panbay ndrai kumbalong hadu menta kane ka sarkar kadang abad ya kata ka share banwan na ka union government kad ba ka share jong ka na ka jela kikalam kren air kata kadang yung panbay ka ni ka system si sen ba ka ni ka system kala ya kala dem kata ka dai ka system kalong ka ko pelong ingi bangin yami madan kumni kalong ba adin ba ka sarkar kam syam la pensngap yengi lani kam syam la bo kam syam la khankor ingi kum kinong shet jasni ba hado ndriu tuli ki banai ka klem siu ya kata ka bainong jungi ka bangi trei bat ka wai kalong ba sa ka wai ngi kwa ban bo akmat jung ka sarkar ngila kum ka seng jong kinong shet jasni ila bo ka deadline ba ha ka khatlai trik jong uni banai lada ka sarkar kam siu ya baro kini kin ndriu tuli ki banai ki bangi la dep trei ngin pelong ka jing yakhi ka ba he lani kin pelong ka jing yakhi ashlong ka hakalama jong ka old Meghalaya PM Poshan ti sakawai pat ke bang aku ban pak kani ke khubor sya du sya skor jong u chief minister bat chedu u prime minister jongi banaling jongi kinong shet jas ngi kwa bat ngi kerpat yapi ba pins ngabha ban enhance ni ban pengkiu no ya ka honorarium jongi kinong shet jas ngi naliang jong ka union share titang kini ki light li ki bentang ngi bo khmat jong pi ba pins ngabha ban pelaj no ya kin ru tli ki banai ki bangil dep tray dat kumjo ba lada phimla ban pelaj kini ka baha ka khalai trik ngikum kinong shet nyimban si ban mi madan lane ban wan ya kendo lang ban ya pelong ka jing yakhi ka bakam he bat kumjuro naliang jongi kum kinong shet jas ngi ha po jong kalama jong ka kum vice president jong ka all Meghalaya nga request ya chief minister bat kumjo ya prime minister bakin snga ban enhance no ya ka share jongi naliang jong ka central share blessbon